Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shnong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Shitayo hadian bagi bor senchar ke East Castles District, kila penbenaya ke Shnong Mawlai Mawtawar, kum ka containment area. Hakashitrik unailar arajar arpho, ki nong trejo Tnat ke Koit ke Khiah kila pelong, ya ka jingle tes Naphang ya ki Nongshong Shnong, hagani ke Shnong, hadian ba Eiei ni ki Nongshong Shnong, la syam ba ilangat haka jingpang COVID-19. Kumba arspa ngut tam Eiei ki pajba, kilawan ba ni syamenta hagani ke jingle tes, kham tam Eiei kito ki ba lalet syam dawai, haki khendiat tayo na ka Sop Health Center, kabadan hagani ke Shnong Mawlai Mawtawar. I bawan lek tes borok hina ka Shnong jungi kiladon kumba arspa dunane arspa tam Eiei. Kidan kini kibana kini ki Shnong kiba marjan kibala ta ada doktor ban ajeng tip nang baju ki Asya pak kidan kibala fuan himai kibade na kini ki Shnong kiba juwan ban syak sumar hapo jongani ka Shnong handani hapo jongani ka center jungi kini ki Shnong kibade kum kini ki mau kendro ki umsing ki umsaw kita kidai kiba hagani kesengi kilaiwan ban le ya kates timdai tang gitu ki bade ki close contact itu ki close contact kidai ba buon nakihi kila dep le hakatu kesengi ningkong hagani ka jakahi bat nang ta sita siapo katu ka janjong katu ka center di kiba menda kesengi pat kidai sakiwi kiwe kiba mengina kalian juga Shnong ngi kerpat ya ka sarkar kamtam katam joka Koit ka Khiah bahkan wan le kani ka random test te kidan gitu kiba nakitu ki longyeng kiba maki ki sim dawai kiba da kimdai ki contact handai nama bakla sim dawai kidan ke jingkwa na kalian jongki ban sya le test kidan pada sakiwi kiwe ru kiba da kaman sobha jongki kiba ban le kani ka test ha kitu ki singi ngila de ban le ya kitu ki test nak banta jong kitu ki badani ka contact hamtam ki bade close contact ki bade kitu ki family jong kitu ki primary bagi close contact te let's say kitu ki di badan kamha kamat te kini pada ki bamangi na kalian juga Shnong ikwa banle te haga jing sungu jing kalong ba kam da pherthan da de than ka bakerki te henry wala kata na kalian juga Shnong ba ikwa ban pelong de conduct ikan ka random test te ngi so Tnat ba manta ka singi lala ban pendep ya kini ki jingkwa jonge ka syong hapo jong ka jing perkhat jong ki bakhmi ka Koit ka Khiah te lada ngi na kalian juga Shnong ladang isu bakalong badan kam te ngin saperkhat ya kani hendak bakalong mentangi sungo bana kalian jong kibakmi ya ka Koit ka Khiah kilale ke badan kam bat kilayo ban ha ya kitu kibade kibak close contact bat kitu ki balaja hakate ka center bat kumju pada kitu ki secondary contact bat kumju kini kibalik sim dawai te ngasungo ba ya ka egi ba maki kilale ka de ka balabiang kat hadu mentahi ngimpat yo tingi kimi lenti ban sayo apa jong kini ki sising asingi kata kalau kau kumpul jengkak nak kalian jong doktor. Hak beda bagi jengkak jengkia jong kipat bahi nak kalian jongi kena yalam Shnong nama ba mengingi ya tre shitom ha hak ban penti kena ba kandom don kenu ke jingja ke bam Tnat kamtam hak beda ni ka klam dia ke jing tre shitom jongi ke jing wat jing tip jongi ba ke jing ya jongi nak ka singi syaka singi ringkat bat ki ba dei nak ka Koit jong ka Khiah kalau bangi syam bagi kipat ba nok Shnong jongi kilong ki ba Koit ki ba Khiah bat kilong ki ba biang hakiliang jong kamet kaphat te kum tangim sudan ke jing sir ngim sudan ke jing tin aku moipat te ngisung Tnat banong bangi sungu yu blei ba kinong Shnong jing baro kilong ki ba Koit ya Khiah ki ba ya klan bat ki ya biang hana ki jong kirkom im jong ki Hadian bila pendap ya ke jingle tes nak kalian jong kinong penyak Shnong kila sendrai dawai ya ke basic school ke badan hapok ni ke Shnong ha ke bala pelong ya ke jingle tes ha kini ke sengi